Kalong ke jingkimen ke bakrau yang ya ke bangan yo ban pesngo happy ya ke tin ke bakoi ke bakantang ke jung truai nga karpat ipi ba pensio bha ban ai ke por ke bakordor ke jung pi shipor ngan kren ya ke tin ke jung blai ngadon ke kubor ya ke bangan kren hapdeng jung pi bat ngabu kerteng ya kata ke kubor yaisa haga jing i ublai la pensiong nong remi ka ni ka kubor na ka shiti ka ban kong jong yonis kal nong ka basau ka khot ka bakan riu ka ting ka jong blai ka ong kum ne mangi te ngi le itho bat ngi la ngai ya ka ta ka jing e ya ka bau blai udon yangi ublai ulong ka jing e bat uta ba yai sa ha ka ta ka jing e u yai sa hau blai bat ublai u yai sa hau ka long ka ek ka ba koridor ban tim lamba jong ni ka ting ka jong truai ba kanika babel ka yatho bat ka krenshai bat ka ong ba uni ublai bangi shikri ude ublai jong ga jing e bat udon ye kanika jing e ye ka ban ai shaga jing ka jong ha ka jong pi bat ndai tang kata ka babel ru ka krenshai ka ong ba uni ublai bangi shikri de ublai ba kwa ban yaisa hangi bat kan nu ka long ka ba koridor lada ka jing ka jong ha ka jong pi ngi mat ya kata ka jing don ringkat ka jong ublai lada ublai yai sa bat ka ying ka sem ka jongi lada ublai yai sa bat ka imlang sa lang ka ri bat ka je ben ri ka jongi ananam don bor ka jing dom ka bala ban ying le persha ya ka jim jong a jong pi kam krau uta ubadan hangi ban ya uta ujong ka pertai lada ublai don na ka liang ka jongi u e uta ubala ban ying le persha ya ka jim ka jongi nginam la ban len bagi ni kisngi ke bang im ki de kisngi ki jong ka jingele ha ka bagi thma ki wan persha ye ka jinget ke jong a ka jong pi ka e ka bang ni don kam ban sio tho ye ka nong rim jong ka ting ke jong oblei bau jisu ong ye ni kenten klemanga pinom la ban le ai ru em klemu bleng nginam la ban yo ye ka jing job ha pleng jong ka jingele ban nga ai ngo yu try ba lemba jong ka diga ting ke jong blai ha bangi pai na du pasdang jong ini dekat babel ong mangi ngiti ngi ithu ye ban ngi la ngai ye kata ka jing e ye ka ba blai udon yangi ublai udon kata ka jing e ne ka banta ka jing im ka jong a jong pi la ya tho yangi ha ka ni ka ting ke jong blai la pen snyo yangi de ka ni ka ting ke jong blai ka ni ka ting ke jong blai de tang maka ka balong ka jing tho ka ba khoi ka de ka bala persat dau men sem ba khoi jong blai bat hang ni ken la tho bat la pen i shai kedar ya du kan no ba uni blai bangi shikri ude blai badap de jing e bat ban pen pau ye kata ka jing e ka jong u shi ka jim jong a jong pi ula pa yu kon bala kamar we ka jong u ban shayap alor jong ka ding pna ne ka ban ta ki pop ki jong a jong pi ka gospel ka jong yonis ka long ka balai ka dekat ka bakan ri ko ong gini gentin na ba blai lu e kata kata ka perthe kat ba ula ai ti no ye lu kon bala kamar we u ai ru u bang ngai u nom joshua henry un yo ya ka jing bom jikun bat hang ni ngi yo isai kada bau blai ubang shikri de ublai ubadap da ka jing e balu kwa ban pen yo ya kata ka jing e shika jing im ka jonga ka jong pi bang long ka jing ram ka ba kraw bitip la de ngi yo e ka jing e ka jong ublai ngi yo ya ka jing im bom jikun bang ngasio ngo yo blai bang pediang i ka jing e ka jong trai na do ka sngi ka bang pediang yo jesus christ ha ka jing im ka jonga men bang ka bang yo snyo ye ka kti ki jong ublai lepen kendo yang ada mensim ba ko jong ba ka ta minute nga IT la ka jong ka jing im show try ba ka minute ka bang IT la ka jong ka jing im show try ba nga pediang yo try ka jing im nga pediang season don ye ka ni ka jing e blai ka ni ka jing e ka bang la yo pediang hakum ka ta ka por ka de ka jing e ka ba koridor de shisha ka ba don bala ban yu nujor bat ka long ka ka ba koridor ka bang mat ha ka jing ka jong a kumu shikri jong ublai barka ai ka banga kwa ban peni pi hagani ka kliman habanga puli ka tin ka bakoi ka bagantang ka jong trai nga yo i ya ka jingkwa bat i ka mon ka jong ublai shi ka jing ka jongi bat ka ta ka long ba ka ni ka jing ai ka ba ublai ai shi ka
ke jim ke jong aga jong pi kadai ban yai sa aga jim ke jong ndai bakan ne tang siteng por hari kadai ban yai sa aga jim ke jong ngidai ban sumari ka ngidai ban riko ya ka kanang bangin yo ya kata ka jingkur ku bau blai un yai sa aga jim ke jong aga jong pi ka kting ke jong try ka ong na ke siti jong apostol Paul chikinong kolosai kal nang ka ar ka khot ka ban riu ba nyo ka ong kini kentin namar kata kumba pila pediang yo Chris Jisu ba utrai kum ta to ya hau balapan so thit ya pi balate ya pi hau balapan so thit kani ka kentin pen so thit kani ka kentin ka badon kam hado kata-kata ledangim so thit hau Chris ledangim so thit aga jing e ya Chris ledangim ya isa aga ta ka jing e ya ublai na kata ka daw kani ka por ka bamenta ki kon ki jung ublai ngakwa ban pen pi ya ka jing koridor jong ka jing so thit ka jongi ha ka jing i ya ublai le da pi kwa ban so thit ya la di how try nai pule bible kumba pi pule kot kubor nai pule ya ka bible kalam dangam jeleu nai pulai jumut shawai pat haba pi bat ya ka bible nai le bun kam haba pi yo lat ban snap ya ka kubor bar ka jing ya lam ne gi bru ka bal sle ka jong ublai apa pi duai ai ki lut ke jing im ke jong pi show try ye kren bat ublai ha ke jing duai ke jong pi de ke jing kenyo bat ke jing shifting buromi u haba ngi ruai ke jing ro ye ublai na ruai tang na ke shintur kat ba ke donut ke jongi ke jingai na ublai malak ke por ye le ban pai shi ke ding pnar ke jong try na ke banta ban yo i ye ke ta ke jing e hado kanu ba ublai ule le na ke banta ke jing im ke jong aga jong pi nai so thit ha ka jing sio ba jong ga per thai han rai tong in so thit ha ka jing e bat u Chris ka siti jong apostol Paul jing nong Ephesus kal nong ba lai ka khot ka ba khat nyeu ka prag ong gini kintin ba u Chris un shong de ga jing ai ha ka do no ka jong pi khnang ba ha ba la pen so thit ba la pen shong nong rim ha ka jing e ngasio tenat dia kata ke kentin ong balapan sotit bat balapan shong long rim ha ka jing e ngi kwa ban so ye gitit ke jongi tat ado bangin le shem yo umau siang ke jing penim bat ban kedup scam hau bat ban kejit na kata ka jing e ka ba udon ye ka ban ai shi ka jing im ka jong a ka jong pi neng kong korin kal nong ka ba khalai ka khot ka ba khalai ka ting jong balai ka ong kum ne ti kum ta to yai sa kata ka jing ai ka jing kermen bat ka jing e kini kilai han rai ka ba kam kong san na kini long ka jing ai kalam scam ledam don ka jing e ka jing kermen jong iro kalam scam ledam don ka jing e uding jong ka jing ai un kalon klem ka jing e jongi yo blai ka jing sikri blai kan kalon le klem ka jing e kisentiu jong ka jing kermen ka jongi kenam pen mi yo so le klem so thit ha ka jing e yo blai le ngi so thit ha ka jing e yo Chris anam don yong ka bala ban pen kalon ya ka jing kermen bat ka jing ai ka jongi how Chris ka kti ka jong blai ka ong utaw ba yai sa ha ka ta ka jing e yo blai u blai un yai sa ha u ka jing it blai ka yai sa hangi la dangi pen melen bang so thit ha ka jing it blai ka don ka nong ka ba kraw la da mangabat ma pi ngi yai sa ha ka ta ka jing it yo blai ka ben kong ngin yo la im de u kat kum ka siti ka ben kong yonis ka nong ka ba saw ka khot ka ba kindai ka ba ar u blai un yai sa ha ka jing im ka jong a jong pi ne ka de khot ka ba khan riu bat ka ba lai on panjanai ye ka jing im ka jong hi ka ba malagas ngi kat kum ka de khot ka ba khan yo pi ha ka jing e yo blai om don ka ta ka jing siong tana show bandang le ye ka pam bar ka ta ka jing bom siong tana show jong bru bandang le ye ka pam ka de ka lenti jong ka jing panjanai ka jong ublai na mar ka jing e jong ublai kaladon haga jing ga jong bar ka basau ka banga kwa e ban kren haga ni ka kelimat jong ga ni ka por on shop no shabar ya ga jing shifting baro ka ba le penduk jing kermen ya ga jing ga jong ga jong pi bat ka ba kta ya ga jing ai ka jong i hau blai bat haga ktin ga jong
keting ke jong belai ke ong ha ke dikot ke bekat pra om don ke jing siap ting ha kata ke jing Henry kata ke jing berjanai ke syok no syabar ken ya kata ke jing siap ting na ba ke jing siap ting ke don ke jing pensitom ti utau ba siap ting om syam le penjanai no yu ha ke jing pi ha ke ni ke dikot babel ngio ba ke jing ke berjanai ke syok no syabar ya kata ke jing siap ting ke jing ke berjanai dei maka ke bala ban syok no syabar ya kata ke jing siap ting jong ke jing ke jong a ke jong pi ngim la ban len bagi ni ki sngi ke bangi gide ki sngi ke bangi yo sngiau yi ki kubor keleng leng bagi media leng ba ki kubor ke wan keleng ke wan ban pen sngiau hangi gide tang satang ki kubor jong ke jing penting ke jing pen sme ban aku ban oi pi ke long ke ba hadu kata le ke jing ting ke yo jaka ke jing jongi long ke bekor ditam ubriu uba ke jing siap ting ke yo jaka ulong ubriu beduk no i ke jing song ubeduk no i ke jing men umudur tangi ke besniu bat ulong ubriu bedap setang ke jing artetin sudah ulong ro ubriu bedong kelumar unduk tia unki jimut un pisa bat ulang a dei na kata dau baga ting ke jong ublai ke ong ke jing siap ting ke don ke jing pensitom dan pring jong pipi kendo kum kan ke jing kendo ngakwa ban ai men sim pi lembah jong kan ke kubor kai ke badon kam baka babel ke to yang ibat ke ong ke jing ka shop no shabar ye kata ke jing shifting pidon kam ye ke jing ke jong ublai pidon kam ban sutit aga jing ya ublai pidon kam ban pelai jimut pidon kam ban ai lat ya kata ke jing ke jong ublai kan yo ban shong hapo ke donut jong pi kan yo ban yai sa ha ke donut ke jong pi nabar haba ke yai sa kata ke jing ublai kan ke jing jong ublai ke don ke bor ya ke ban shop no shabar ya baro kata ke jing penting kata ke jing pensmit ya ke jim ke jong a ke jong pi Udon ni ke jing ye ke ban aish ke jing ke jong a ke jong pi u ai ka lembayu jong ujisu ne kata dau kan ke pol ada pimpat mat ye ke jing ke jong ublai pidai ban pediang yo Jesus Christ kumunong penim haga jing ke jong pi kampela de pidon akan no ke jaka haga ni ke kelimat de ye pi ba ublai ulajit ban yo snyo ye ke ketin ke bekoi ke bagentang ke jong na mar ukwa ye ke ban pelat im ye pi ukwa ye ke ban pelat ye pi na ke jing shifting ukwa ye ke ban pelat ye pi na ke dujok ding na ke dau ujit ye ban pensnyo hapi ye ke kubor ki kon ki jong trai ngakwa ban ong ye pi ke por kan no ke long ke badon kam ban pediang ye ke jing ke jong ublai ban mat ika haga jing im ke don ke nong ke bakrau le ke jing ke jong ublai ye ke bangi pediang kaya sa hangi ke don ke nong ke bakrau walai kelet ye kata ke don ke jing mentoi ke bakrau kan ayangi ye ke jing pelai ye siliang se ke jing im bom jikut kan ayangi ke jing rap ke bakrau bangin yeng hapreng jong ke jing hapreng jong ke jing le kan ye rap yengi bangin face ki problem bangin face ke jing pensoi ke baharu kom bakal lenti ke jongi ke long ke bajanai hakmak ke jong uturai bakal blai un syam siau bahaya ke jing ke jong a ke jong pi dai tang de ke jing ke jong ublai ke bala ban shop no shabar ye kata ke jing pen siap ting ke pensitom ye ke jing mut jing perkhat ke jong a ke jong pi ne ke dau kan ke por nga kren ye pi ki kon ke jong ublai ke shong api kan ke keleman kum no pin le ke ba pi dei ban im ke ba pi dei ban le ngakwa ye pi pediang ye kan ke kubor pediang ye kan ke jing ke jong ublai pediang yo Jesus Christ aga jing ke jong pi ka badang sya ke por ye pi walai buteng namar ke jing buteng ke wan ra ye ke jing babi haga jing